U Myntri Rangbah jong ka jylla Arunachal Pradesh, u Pema Khandu, mynta ka taïew kata ha ka sngi Balang, u la pynpaw ba ka jingtei jong ka China ïa ka mega dam ha wah Yarlung Tsangpo, kaba don marjan bad ka khappud jong ka jylla, ka dei ka mat ba sngewkhia bha na ka bynta ka India. U Khandu u la ong ba kane ka dei ka dam bad ka dei ruh ka buit senti ban pynlong kum ka bom um. Bad kane kan buh jingma bakhraw ha ka jinglong jingman, bad kane kan kham khraw ban ïa ka jingma na ki bor jong ki shipai. U la bynrap shuh shuh ruh da kaba ong ba ka jylla Arunachal Pradesh ka ïasam ïa ka khappud ba 1200 kilometer border bad ka Tibet, ym bad ka China. Kumba ka long, hooid ka Tibet mynta ka don hapoh jong ka China. Bad ïa kane ngin ym lah ban kyntait, hynrei ha kaba nyngkong ngi ïasam ïa ka khappud bad ka Tibet, la ong u Khandu ha kawei na ki lad pathai khubor ha Delhi. Ka India kan ym don kano kano ka jingkhuslai lada ka China ka la soi ïa ka soskular um jong ka pyrthei, ïa kaba la tip kum ka International Water Treaty. Shu buh lada shna ïa ka dam bad ki pyllait kynsan ïa ka um, ka thaiñ jong ka Arunachal Pradesh kan sa shah pynjot lut baroh. Bad halor ka jingma kaba lah ban mih, u Khandu u la ong ba ka sorkar Arunachal Pradesh ka la dep ban ïasyllok bad ka sorkar kmie, ka la tyrwa ban tei ïa ka Siang Upper Multipurpose Project kum ka lad ka jingïada bad ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ ha ka um. Bad halor kane ka bynta, ki paidbah, ki nongshong shnong ki la pyrshah jur ïa katei ka project bad ki la pynlong ruh ïa ka jingïakhih ban pyrshah ïa kine. Da kaba sngewkhia, u Myntri Rangbah u la ong ba um thikna la ka jingtei ïa ka dam jong ka China ka la sdang ne em, da kaba kdew ba ka ri kam ïasam ïa kano kano ka jingtip. Hynrei u la pynpaw beit ïa ka jingsngewkhia ba kane ka project ka lah ban pynduh ïa ka jingtuid ka um ha ka wah Siang bad ha ka wah Brahmaputra. थोड़ा सा कंसर्न एक बात है आपने जो बताया, तो लास्ट टाइम 2021 में जो चाइनीज़ गवर्नमेंट का प्रीमियर वहाँ में अरुणाचल का बॉर्डर में आके गया, वो आके उस प्रोजेक्ट को भी देख के गया, फिर वापस जाके बीजिंग में उन लोगों का 5 ईयर प्लान में उस प्रोजेक्ट को शामिल कर दिया। तो वहाँ में अरुणाचल का बॉर्डर में वो लोग प्लान कर रहा है कि एक बहुत बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा hydro power project बनाने का, करीबन 60,000 मेगावाट। तो उसको लेके सभी लोग चिंतित हैं। तो अगर China international water treaty का अगर सिग्नेटरी होता, तो हम लोगों के लिए प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसमें जो down the line जो बेसिन में जितना पानी छोड़ना है, अपना जो aqua life, marine life के लिए जितना पानी चाहिए, मैंडेटरी जो छोड़ना है, वो उसको छोड़ना ही पड़ता है। इनफैक्ट अगर वो लोग international water treaty sharing का अगर सिग्नेटरी होता, तो हम लोगों के लिए ये प्रोजेक्ट जो है blessing in disguise होना था, क्योंकि हम समर्स में देखिए, हमारे वहाँ में भी काफ़ी फ्लडिंग होता है, वो फ्लडिंग असम में होता है, it goes till Bangladesh. तो एक प्रोजेक्ट अगर बड़ा डैम या जो भी स्ट्रक्चर वहाँ तिब्बत में आ जाता, तो हमारा फ्लडिंग जो है वो मॉडरेट हो जाता।